U krai u dei uwei na ki jingthung mynbarim indigenous crop uba la jan duh jait ha bun ki jaka ha Ri Lum Khasi Jaiñtia. Bun na ki nongrep kim da kheiñkor shuh ïa une u jingthung ba kongsan bad uba ïarap ïa ka koit ka khiah ki briew. Te khnang ban kham pynneh pynsah bad pynkhih im biang ïa une u jingthung mynbarim, ka Jaintia Hills Development Society, JHDS, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Caritas India bad KVK Jaintia Hills, ki la pynlong da ka Millet Festival ba shisngi halor ka phang Healthy Millet, Healthy People. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki riewshemphang kiba kynthup ïa ka Kong Larika Chalam, Senior Scientist KVK, u Director ka JHDS u Father Manbha Pakem, u Coordinator ka JHDS u Bah Dennis Kurkalang, ki nongrep bad kiwei kiwei. U Director ka Jaintia Hills Development Society u la ong ka seng ka la pyrshang ban pynkhih im biang ïa une u jingthung naduh ka snem 2018 ha ka shnong Samanong, West Jaintia Hills District. Shuh shuh u la ong ruh ba ha une u snem ka seng ka la pyrshang ban pynïar shuh shuh ïa ka jingrep krai sha kiwei pat ki shnong hapoh ka district. Haba phai shaphang ka jingmyntoi jong u krai, ka Kong Larika Chalam kaba dei ka Senior Scientist ka KVK ka la pynshlur ïa ki nongrep ba ki pyndonkam bad phai biang ïa ka rukom rep ki mynbarim khnang ban pynneh pynsah ïa ka jingpha bad jingsmok ka khyndew. Shuh shuh ka la ong ruh ba u krai u dei u jingthung uba khlaiñ bor bad u bym ju ïap kulmar ha ki khñiang jingpang lane ka jingkylla ka mariang, climate resilient. Ka la ong ruh ba une u jingthung u ïarap shibun ïa ka koit ka khiah ki briew khamtam ha kane ka juk ba mynta. Kumta ka la kyntu ïa ki nongrep ba kin phai khmat biang sha ka rukom rep mynbarim khnang ban pynneh pynsah ïa une u jingthung ba kongsan. Ha kane ka sngi la don ruh ki jingïalehkai pynbyrngia bapher bapher bad ka jingïakop shet jingbam na u krai ba la ïashim bynta da ki nongrep na kylleng ki shnong. Ha o im hi i. Mo, im hi ki, im hi ki kaba im ki bru, hynrei im ki da kaba bam ja, u bam jhur, teiñ teiñ bam doh. Hynrei mynda kjut wan, ym ïoh pisa. Mynda em kam u thied sula thied thad wan, ym ïoh pisa. Te du em du u kba shibun, du u kho shibun, khlem ka pisa le. Lehse ym em da man mareh ka kba. Te em kam, i ja u kho le to i dap, to i ïoh i, te kumjuh ka pisa ka pilaiñ le to i ïoh i. Te kum ki nongrep, ang to i man ki nongrep kiba stad. Hap em, hap biang u kba u kho, hap biang ka pisa ka pilaiñ. Te ba ym im i duh da u bam ja, em kam i u phah skur ïa ki khon, em kam i u lai chim dawai, em kam i u thied sula thied thad, em kam i u chna ïung chna sem. Te kamai ha kati ka rukom. U ïoh phi ka pisa bad u ïoh phi ïa i ja. Te dei ki ktien, i khublei ïa phi waroh ki wan shim bynta na ki shnong kiba pher kiba pher bad ïa ki saheb, ki staff ki yong i bad khamtam ïa ka shnong Samanong. To U Blai nang kyrkhu kyrdoh ïa phi khnang ba u ïoh phi shibun ki jingkyrkhu ha kani ka shnong. Te na ka liang ka JHDS ong da pyrshang i, lehse kumba ong i, u e phi kini ki kum ka oven bad sngewkmen na wa phi pynemkam phi ka. Dang pynemkam phi ka bad ïa ka machine u dung ïa u kre le dang pynemkam phi ka. Te kati to ka jingkmen ka yong i. Lada ne mynta poi hani ka oven lada sih, ka machine lada sih, em pynemkam de phi, te du jingkyrmen mai. Hynrei da pynemkam phi ka, te jingkmen, e mynsiem ko ïa i le u ïarap shuh shuh, u thuh lad, u thuh lad thuh lynti shuh na ka bynta yong phi. Ka productivity yong ki wan ki wan jait jingthung, te ki bru ki nongrep ki yong i kiba rep ïa u kre, mylliñ noh ki ïa u kre. Ïa rep noh ki kham bun ïa u kba, ïa kiwei kiwei ki jait jingthung kiwa bun ka jingmih mo, ka productivity, kawa ïa u ïa compete sa shatai sha national level. Te man kat dang lai ki por, te ïoh phi kini ki scientist ki start science, thuh ki sa ïa i daw mut kamte sa, manda lai lai ki, manda pyrkhat bha ki ïa i daw, te chem kiwa toh wa uni u kre toh u jait jingthung u myntoi bha ïa ka koit ka khiah. Te nangta ite i daw ha u lai ka por, ha u snem 2018, da rkhai ki u kam ka National Millets Year. Te ha u snem 2023, wa uni u snem u da dep, da rkhai u kam International Years of Millets mo, te u International Year yong u kre. Te kamjuh le, ha u snem 2020, ka KVK yong i kawa em hapoh Wahiajer, chna ko ïa ite i jingemkam ïa u pynkhai im biang ïa uni u jingthung wa da bun sien wa da mylliñ ki bru. Te sdang ïa u leh ïa ka on farm testing trial ki yong i ha chnong Khanduli. kaba dang lai haduh katni leh. Te katwa kamwa tip ba na ka subject matter specialist ki yong i ka Kong Risa leh, wa ong ki chini cha shnong Samanong leh da sdang ïa u leh ïa kini ki farm trial mo Kong Risa? Da sdang u leh chini chapoh shnong Samanong leh. Te jingsakhiat mynta ka sngi ym stress re ha kata ka jingthung, kamon u thung phi u kre mo, u kre. Wa toh wa bun na phi manda peit o mut waroh da tip lut phi ïa ka rukom thung. Te u mainly u hap stress heini mynta ka sngi toh kamon u ïoh phi ïa kata ka chait ka khiah na une u kre. U kre kamon da dep ïa ka testimony yong ki Kong Wanpoi leh mo da dep ïa ki testimony yong ki tene shaphang ka jingkoit jingkhiah ka wa ïoh na u kre. Bun ki jingkoit jingkhiah ka wa ïoh phi na u kre, wa toh u kre toh u jait jingthung wa bun bha ki vitamins ha u. No? Neite leh kamjooh leh une u kre ïarap u kamwa da dep mention ka Kong Wanpoi tene leh ïarap bha ko ïoh pynhiar ïa kane ka jingkjut hypertension ka wa ong ki ka kjut BP no. Kata leh ïarap bha ko. Neite khamtam eh leh ïarap bha ko neibhah ka kjut anemia leh ka kjut hei wa duna snam. Ka wa kham jyllei bha ha ki khynnah khian, wa kamjooh leh ha ki kynthai, wa khamtam eh ha ki kynthai ki wa dang pun khon. No? Te da u bam ïa une u kre ïarap u se u ïoh ïa katu ka iron content ka wa em kam ka doh ka phad ka yong i. No? Neite ha une u kre leh kamjooh bun bha u kine ki dietary fibers ki wa ong i mo, ki wa ïarap ïa u nirbah yong i u tylliat i bam. Te kamjooh heite heini jingïarap ïa u tylliat u nirbah ïa i bam, te pynduna ïa i jingeh yong u kpoh. No? Kamjooh leh dang em u bun bha ki antioxidants ki wa ïarap u pynkhuid ïa i jingjakhlia ki wa em hapoh ka doh yong u bru. Une u millet toh u jingthung u man u khian langdong, wei wa bun ha ki jait rong ki yong u. Wa khut i hei ktien Pnar u kre. Une u kre da em u naduh ki por u mynshuwa, naduh ki por ki bei tymmen pa tymmen ki yong i. Te nga kwah u pynsngew ïa phi khajiak ïa ki jingmyntoi ki wa ïoh i na une u kre. Ki jait ki jait jingmyntoi ki wa ïoh i na une u kre ki wa em hapoh ki yong u. Kita toh kam ki iron, sulfur, phosphorus. Kita toh ki wa pyneh jingïeit, lane ki wa ïarap ïa ka snam ki yong i, khamtam ïa ki khynnah ki khonbo. Wei une u kre em haroh u ïa une u niacin. Une u niacin toh pynmiat u ïa ka snieh doh yong i, wei wa bun jait ha ki dkhot met ki yong i. Une u kre leh em u ïa une u beta carotene, ute toh bun u ïa une u vitamin A. Ute toh u ïa u ïaleh u ïa ka met, ki wa ïa ki kjut ki wa ïaleh u ïa ka met ka phad ka yong i, ka immune system ka yong i. Kre toh man u mar rep yong i, ha ka wa u ïarap u ïa i leh chibun ha liang ka koit ka khiah. Wa man u leh u mar rep, u wa suk i u rep. Ha ka wa u ïa u adjust ïa ka jinglong jingman yong ka suiñ bneng. Te heini mynshuwa nga la da pynemkam u kre mo, naduh em katu ka workshop. Em ka workshop ku chi sngi. La da khana ki i duh te u kre ym tip mi di u. Hynrei lyngba ka jingem yong ka workshop, ka jingem yong, jingwan yong ki doktor, ka jingwan yong ki bru na office yong ki NABARD, kamjooh la ka jingïalad ma, wa wai lad hi i toh na ka JHDS, ha ka wa e ki i kani ka workshop. Ha kani ka workshop, lada man ko ka chi sngi la man ko ka e jingmyntoi i chibun. Neibhah na kini ki chnong ku da rep la da wan ki, ku da lai ha chakhmat wa rep ïa une u kre. Kamjooh leh ïa ki doktor ku wa batai i wa u kre toh man u te u jingbam, wa tei ka met yong i. Wa man u ma u hap kheiñ kor hai o neibhah lyngba yong o ye u ïoh ïa i chait i nang, ïoh i ki vitamins ha ka wa u e bor ïa ka met ka phad yong i. Te nga ka jinglai luti yong nga naduh wa da ïoh kitu lyngba yong ka workshop da ïoh i ki contact ma, ki contact number wa kini ki nongrep yong i. Khamtam na Samanong ma, i toh wa dang rep thymmai um pu ïoh u pynemkam. Te da ïoh i la ïa contact wa ka Kong Dari, ne na Samanong, ha ka wa da thied ïa une u symbe kre ma, u kre u da dep kren, ha ka wa dang sdang u pynemkam, pham sñiaw em kata ka taste ha u ma, mem taste u. Ym pu em te u em kata ka jingbang ha u. Hynrei da kawa i wan i wan wa leh i leh hap ïai shah i. Da ka jingpyrshang ymtoh mynta u dih u ïoh Blai i kjut shitom hynrei hap ïai shah i. Da sdang u dih hynrei kata ka jingdih ïa nga mut pynemkam u dih u heipor iwa khai thiah i step. Da dep dih um te pyrshang u dih ma kam pyrdih ïa u kre. Man da dih u hadien ar bnai nga toh ka bru ka slah kjut ha ma man por jong duk u lai sha ki doktor. Shisien shi bnai hap lai check up. Kane em por shisien ar bnai. Te kane u roh sñiaw pyrshang. Kane ka jingpyrshang ïa nga hadien u dep dih u man ka sngi ar bnai. Ka jingïarap ïa nga ka nyngkong ruh toh ka BP. Ka jingku ïa ka BP ma. Em por ka BP ïa nga man ka step duk u dih dawai BP. Ka BP ïa nga em por ku haduh 200 tam ruh. Hynrei lyngba ka jingïaineh, ka jingpyrshang ïa nga u dih ïa une u kre, man ka step hadien ar bnai ym em de dih dawai BP ïa. Kata toh ka sñiawsuk ha u khynnah. Te hadien nang ïai dih, nang ïai pteng u dih ïa une u kre, hadien wan dap le bnai soo bnai, da ïa u eh noh sa ka dawai acid ma, ka dawai acid la ym em de dih ka katne, ïarap ko ïa nga ïa ka jingdap rupai ma, am tu tyrha rupai, dap ne te ka kpoh ym em lai bait ka. Hynrei da wa dih ïa une u kre, kata la ka dawai da ïa ka u eh, te mut sñiaw ka jingkyrkhu.